narum pe yu nioskum ka chananam daki padba ka bril nyotar Kakasi Students Union ke SU kolong bakum bakat sarkar kalakular ban pen kenria no eki karmator na temyo maulong shaban kut uneus nem kadai ban le ban syukular haba kremenin kasngiu general secretary jang ke SU samla Donald V thaba ulong bakat sarkar kamdei syu ban syupen bi eki padba nei kandai ban weng no mador eki tegi briu hapo arbanai haka joka por ulong bakat jing kenria yaki karmator kadai ka kampo yeng jong ka jella bat kamdei ban sngap eki briu ki banabar ulang baka jing pli ni ka jing khang ni ka surok kam dei e ka jing ang nu jang ki pai ba ni ka seng re ka bakong san ka long ban pen ken ria no e ki khar motor laban ka baka sarkar ka lakhang ni ka surok na them yo maulong banya chabi mola house nem arja khat phra harumenta hadin bakala don ka jing kan at ka bashar khe ka te ka snem ha ka nong ba ka bo district jang ka east ka sales kala rai ban ple biang ban sha ban ya kali nadu ka south trick jang nai wing arja apusaw nakate ka jaka bat ka por basya ban yai kan long hapreng prabaji men step haru sabuji no phai singi